ngai Khublei pi baroh bersngap nambagan ni ka khubor penmi nambagan ni ka video ipi baroh kamtam ki samla baroh ka Balang Blei makaya asam ya belbo in ka thi mang ni tukhe tukut ka bor isaya samlang ka khot ka kong ti handre nga ka kren pat tukwei pat ka bynta ka basrim ka ni bat spang ka ta ka bor jong mynsiem bakhoi ya ka bang ngan sasim kitab sekharia ka nong basau ka khot ka ba handreu ong kum ni anda komta we thu wal kren do ong ka ne ka long ka ten utrai hak serbabel ka ong do payapom lamne de ka bor handrei dam sem janga ong trai ki pai da ka bor lane to payapom handrei dam sem janga ong trai ki pai to in dwai chwa pas dang ye ka ne khubor ai ngoi me au ble ku pan ji ba breng mela plaus ki me yang haga ni kapor berit na preng tam baroh ban kran ni kan khubor sepang ka bor jo mynsiem bakhoi bangi dei ban yo kam tam ki si bakhado tayo ba shwa ba men rong noi ka balang ki sawer tayo ba shakri mra khres bom kut atrai sabnang ran kat bad me mynsiem bakhoi U Blei bor U Jisu ban presle u ban lap khubor jong be bal pi pat jing tep kum jo mynsiem bakhoi U Blei bor ngi ngir kum ki samla ngila ban yo ka bor bagi job setan Bob tap thai baroh bat kamtam yo ka bor ban shakri me kan pesan pisi sport kyrkhu ki jingkan ka por baroh lang bau mynsiem bakhoi jing me ban phai bor shakri jing me ki pengentan ki ne kyrteng ruping be bynta bahala kata hak kyrteng JSQBUB Khrist amen da payapom lamne ka bor da mynsiem junga ong trai ki pai don ki samla jingi hab girwai kum to ki ne ki worship service ki om ka buj om ka bor ne kot ba ka thoi ngi ne ka buj ka dai om ka payapom lamne ka bor da mynsiem junga ong trai ki pai ni sim chwa ki ne ban kong we du payapom ka mot sipai kan hon sipai pidai kari pidai banya thma nong shon bor sipai banyale ban penbhai kari Sumarika na kinong shon baroh hoi kum ki brew dan kami ka bor sipai kilong banyada sipai kilong banyale persya kinong shon hanrei ni de ban kan mau bahan ra tho do payapom khnang ban sai kan patai pi khandiak ka pathai pro wai na ka por handai kulong kuma ha du mata ham wai ka pathai ki resta da sanchar pathai baroh wai ki kwa ban panbha ya ka long brew ban brew ban panbha ka simet simet rang kan thai ban panbha yi ka ri pro ko wai ban ploing ka ri ka ba don burom ka ri ka ti brew triplei hanrei ten jong blei ka li thu shai do payapom yi kan mau payapom thagi por mswaro ki thma ban ra ya ka jing sok ra ki man bha ha ka ri ne kata ka bor sipai kamla hoi sipai pe ka thma ba kam kong thma ba France pi hang tai don mot hang tai po ban poi apa yodo mo kharam tai don mot thma France ka khnai spa khat sao du khat fra habela thma persya ya ka bilat bat ki ri jong ka ne ki persya bedar ka thma ban pendem ni nong shon ban penphai ka ri kalau kon no ta ka thma hadian ko nang thma ki syam bagata ka jing job thma jonga bilat kam syam long go bha ne ka barot ban roi ha ka roi ka par ka jek rew bra ko wei bra po ka ri prthep ko wei ban wara ka jing sup ka jing kemen ka ri ka te tu ple han rai ka dawan man kam sneu hoi hadian kata ki la polong ki nang ki rangba ki nang lam khrau ki ri prthai je kata bi khot ka lex nation ka senjuk lang jong ki ri prthai ban ya mirjing mot kum lo ngin le ban panbha ka prthai bat ka wei ka kim ki menjur lang ka consensus ba ngin mra thma sho ngin panduna no ya kitia thma ngin mra ne kata ka jakom no kamla ban long brew dang sneu ka prthai ka dai kanat ka prthai da ye le lat ba di kne bor pani bor tinjo bor kinang sna ti thma nang panjur ka thma
nang yalam breu nang Sawkmie je breu nang jot dan we ke por namat om dai do sipai balam pendam man morai breu ya ka breu kham tam lei nong pop ke krau perthai namat om tang we ke bor sipai di khanam nan kot kalau kot no wat ka thma baba thma Japan nam ka khnas pa sau pho sau busan ba ka thma pedeng ka bilat kiri jongka besok berka bat Japan de sa rem thma Japan sa terbom Nagasaki bat Hiroshima balayap ho hajar ki lak ki priu bat ki mot bat kata ke jing le jong ke bilat bat pen bhai ke Japan pen bhai ki baroh prathai kham tam ke tuk bisa rem mla bat pen bha om la mora ke jing sok ke jing keman kom ta ha jing kata ke le lom lang ni ki ri ke prathai sanchar ke prathai lam prathai bangin bo no ko bai ka wai pat ke senjuk hoi senjuk di nation kala fail kalau kelondo insna pat kawai pat United Nations Organization kawai pat ka sang kajing yelong kawai ki hima ki ri prathai nang bai nyo ban mora ka jing sok ta ka bor jong usipai ne kamlong peja yumta nang jor tiatma nasir khai tiatma pe ki perngap thma pe haduk naru kari Amerika ribelat Russia China Korea ki ban ki ngam thma tiatma JSQBUB jai ki jat palayu om dai ban pen bha ban pen sneu ke perthai ban pen jot ke perthai ban mano jot nang kong ke de kita pen kam ki bom sna ki bom serkai mata ki RDX ki bom serkai kita biological weapon bot bet ke bi bat bon ba ki ban yo tang mla ban ye thui bi ba kita baroh kemla ban wara ke jing suk ke perthai de ban bhai bre om do pai pom phil manta pas gabor hoi kabor pe sanchar prathai don bele diktator lado sanchar prathai agi por miswa Germany Hitler kini ki sanchar ke martial law kong Pakistan giri yang prathai dari Arab hanya kita baroh kimla bor sanchar sim Pasha Prime Minister Presiden juga negeri persiang dah ke start ke bor sanchar pan wara ya kata kejing shakri ban pekal lagi beliau nak jilong bersneu sir bapa kimla nang jot ke perthai nang sneu nang sirkai tu ke por kan ambi snem nang sirkai hadup ke pot bamdan so kejing sautu jing mod apring ke perthai nang bagi bos sanchar kimla ban wara ya kata jing suk pe India ni persang ni gilat baroh aduh prime minister ni wan kejing ki paralok ina sanchar kimla namar om da kabor breu persian kabor baroh jistat baroh ban wara ya ka jingsuk hak perthai hak rijunga jung pi kata kamla ban long namar pangsha ka ten jong blei om to pai pom ti bor sanchar ki pastat ba khlan om la ban pen bha ya ka jilong breu dan ka breu dan ni baroh bodon hak sa perthai tang ka khadoi ka long hendak dah payah pom, mla, kebor mla, dah mynsiem berkoi, dah deh, kebor dah mynsiem berkoi kemana thok hang ni, kop ya kebor, ban kebor dah mynsiem berkoi, nyela, ban penpah, ya ki breu perthai ki nong pop ki bakrau kan no kedon, namar, om gospel yonis, nong kan riu, pra si Paul. Mynsiem khoi jong blei mau tau pen kenduk siapang ka pop ka hok pai sadi debo pen kenduk iki nong pop ka krau kan no ong sial pop sam han kelikat kior sau tho kinong silang brat de tau mynsiem khoi pen kenduk sekali mot ngi kenjo ngar kenjo baroh perthai lawan pen bhai ka de ka bor ba jong mynsiem khoi jong blei dan kan ka bor jong ka bor men kong e ka dei bao pen kalai ni dak jilong pop syak jilong khon jong blei kan bayat ya ram bat mynsiem khoi ning khon jong blei ter pin siam U Jisu kumjo ule tho sai ha gospel lukas sau long ka khot pin siam mang tu kan deu khat phra sem le pin slera kat yau khon jong blei wan ka prthai don kam ki pesle jong mynsiem khoi jong blei pesle yu bal pesle kun bu sang menyelap the gospel
Pedang ke beduk, pedang ke rangli, koi di, bat dari ke bor ba jom mynsiem koi. Ngir kup ju, ke bor ni taman kup, dari ban spesle ngai pi. Bangila pan Kistan, berjab hangan ke bertai, jile bon ba. Om tang kata, ke bor jom mynsiem koi, pin bat ter, bentak war, mynsiem koi. Pelong pan ngi breu, om des bejai dak ke bor ke dok. Hoi, bor Kistan i hang ke bertai, ndek jim jengki kamlong ke ba. Biang sesok kat kebon jong blei ka dawian ka do pol batai ka nong pesan ka tia do bor ka do ma ka bor ka do kan ki long do dang kup ki long chung adam handai kulong kuma berkelon do ka pop namar o ya jam sem tepen kwa dek prai ka do so jam sem puli salan nang ka tia khot ar so sem nang kong ki shibun long away ter pinap Bata tu sok musim. Dia cakap baru sok musim ni saya. Pergi kira bal. Pergi. Saya marja kan riu dang siang. Dia macam shibun gitu di Samla. Shibun di kena biar bal. Bar pergi yo cakap baru musim aku isya. Kisah yo sok musim aku. Bar aku tak long jisai ke Balang gidon. Keri ke bengidon. Ke pertai bengidon. Nama musim aku. Ke wepar yo ke tinggal dok. Saya tahu pen King Khublei ki, pen menyiar ki, upadi pos ni kencar rumah, pesen ki, kelak ki, ngem peketak ki, baru sok umblong uba bang, nama dek, tang tu mynsiem koi, petrai hagari Bible, bat penggalai ki imting ajuan pi, nang tak balai tu sesok mynsiem koi ai ka bor, jangan apa pi, lek ka petrai kam jong blei, ngem lap le, betang mynsiem koi jong blei, ki sok jong mynsiem. Nang ta siki jinga jom mynsiem iwe korin khat art khat lai khat sau nam siam mynsiem ko a ki gif bagi ki gif ki long ki be man tray nang ta man lat gospel nang ta man te ka Balang naduk ingkan trule naduk bitolopa naduk in thokana naduk le kamba pengkhia petai tlik karta bon ba petai ke simpori pi pada kata ka bo jom mynsiem ko rap Banyalap gospel ban prim, breu bedana ke pertai de tang mynsiem koi. O bala ban penim, yau mynsiem ya ki breu, mynsiem ke pop bejat baroh. Susu, bor mynsiem koi, gila bela kamba. Dua breu pang ke krau, omden ke bojong. U Jisu Khrist, ka arong Matias khot aru pra. Wanga bek soi. Daga bor jom mynsiem koi. Yau baseball rang baik soi. Omden ke par ke bor. Nyiru berdua breu pang soi, spa hajar ngot. Ilai ka bor jom mynsiem koi. But near the mynsiem bam koi. Jan ma tahu tu berbor bersistem de mynsiem bam koi. Pan beu dan kam ke bor ba mynsiem koi. But jai kam ba shibun ha ke jilap gospel. Kaleng saudara juga bertai. Susu ke bor jom mynsiem koi. Ke peloi ngai pi bilang pengkrep makrimat. Kau mulai teseti bestar arpasan nong umat hias. Sanut bebek, ndon pniang, ndon mynsiem koi, ke dok kiat. Yai pat pendap pniang mynsiem koi. Habau le kun wan, kum tak le krep tang sara ki. Dia ban len kat dulu. Habau jison wan pat, wan ka bor mynsiem koi. Pan rong ro, jika Balang. Pan rong ro ha ka rapsor, pan ni yob le Langstieh sebeneng neman kentingi. Bagi church jika Balang, on rano do mynsiem koi. Sebeneng om dan wei pat ban Jisu suan pat hang ni hau ber ka bom mynsiem koi. Komplit mi pat yob Jisu ni tap. Jangan piru on mi pat ni. Lagi dong pop baroh ke kelakamot. Pendap peniang ke dot jing pi. I lai ba siam du jingkemen. Shakri kre ba on suan pat sian. To nama ka dau tong pengkre. Mani klimat. Ong hang ni tu ke ko mi ka bor yu. Ka bor om mynsiem koi. Kom ong episode sang nang dekat kat prai. Tolong berdap ta mynsiem. Ilang kamar dia berdap da mynsiem koi. Ilang komunitas tersetik berstat aba jong pat in her ba siam badu. Ba la sebenang ba kret bom cikut ka pertai. Di tahu ka bor mynsiem koi. Ha bagi juai ki brio. Ilai ka bai ka bor mynsiem koi. Juai ka pang ka bor mynsiem koi. Je lek. Jingem jinga jing pi ban ka sipot. Do jikraman baroh. Di tahu mynsiem koi nama ka ding jemu. Kalaban tangi ke bor ke pop. Keding juga kalaban ai perham ngai pi kum kri Bible. Keding jo mynsiem koi.
kalau ban perhem ban sia ban kangdo pa brai ka do bang nak berjanai ban siam Jisu do blem ko khui phi baroh siam tang ni ka mta om de do pa pom ka bo sipai ka kelon no om de daging sensar berthai ka bo sensar emla dang mun sem ko dwai U Blei ban pha biang kari Bible ka khaduk Shua about price undrong no. Ane pongan pelong itu wain tanya pi baroh. Ke siam jar ke siam Khublei. Nadu panggil bakro. Nadu berdo jeng kerban. Nadu gitu kiba dan jing jelek ham tam jing ki nu klam. Hoi kan dia klam nama kawan. Nda janga ba di pi ki budan. Hak jinget. Mengapi ni khon jong Blei. Tahu sem khon jong ai. Keri ke ding sarong. Baga bo jang kata COVID-19 kamla ban trung. Haka yeng jangan jampi nama mun sem khoi kaya dekat ding saudang ingat pada pi but tang tangdo ya ke digi jimpang baroh bangin yo kiakran med muslim toin duain ai ngom tra no prem ko do Jisu ko do lap ten jo meta ba de no pai pom de ka bo mun sem ba khoi wai ni ba pang ki ba kro dan ha kan ka por kan ke dang yeng dang shong tu ha ka Jisu Massar ken miro ki jimpang ni kro ba so ken kriano Kuma mela bet yo baseball. Now mun sem khoi. Hajo point wai nam ta kini be sham. Jingiaseng Khublei sham pap ke jim jong ki. Bedo jeng kermen. Sem khoi je me pha kari Bible. Ban par ham biang ki tai. Dan ni pinggir ba haiden na ta ba bha. Qualapatty ki. Ban ka do ki. Borg. Pop hok be shade. Sem khoi jong me yo pan khang do biang. Tlei bor ba. Nam ben phai pat se me. Shame pat men penimpat ki tai ba. Bagi ko mena pagi jimpang ka budan bau lu COVID-19 ni tips kam. Kadai lu khlam le, kadai ni ka air le, kadai ni ka bi le, kadai lu ksoi ni ta ngem tip, tang ngem tip ka wai. Idan ka bod mun sem ko ban khangdo. Ya ka bod ka bi yong liu. Khyang jimpang ubalat Sawkmie beliau pan ka leng ka te ka khlam ka budan. Atai. Ai ngota ban ta ngem sem ko dot. Kim dem septing. Magi don ba mun sem ko hanga par pi. Tahu musim koi udah rekat, habang yat yang tiang idem, habang im, penciptaan merta, Barri pendap dengan berapa musim koi. Aiting ni baroh, siam kini baroh koi. Kyrteng Jisu Khrist berkebor mynsiem koi, mentas pun kut bam juga kyrteng Jisu Khrist. Amen.